ka snem Jubilee Franciscan bankin mau ya ka jingdap pras pa snem jong ka jingkhlad no u Francis bakhuid jong ka Assisi. Upop Leo bakat saw ulapin bena ya usnem Jubilee bakyrpang jong ka jingïasyllok Franciscan bakan sedang nadu ka shiphoterik ukelalingkot arhajar arpunriu hadu shiphoterik ukelalingkot arhajar arpunyo ban rakhe ken mau burom ya ka jingdap pras pa snem jong ka jingkhlad no u Francis bakhuid jong ka Assisi. Kashiti jong upop Leo bakat saw Shaki Minister General jong ka conference jong ka jingïasyllok Franciscan katho kumni ka jingyap ka para jongi la perta kendit u Francis bakhuid haka laiterik u risau shihajar arspa arpunriu ha porsium kula katba udang let syaka kum ubriu ubadap pura da kecing sup prateli kispa snem kilayat nadu kecing yap jong u po verello jong ka Assisi ubalap proidak ya ka ketin chingpen im ukris ha ka donut jong ki para breu ki ba im ha ka por jong u ha ka ne kecing kan mau bakyrpang ya ka jingdap pras pa snem jong ka jingkhlad no jong u ngakwa banyas no lang ringkat bat ka yeng ka sembaro ka bahap hapo ka jingïasyllok Franciscan bat ringkat lang bat gitu ki bansa ya shim bentalang bankin mau ya kini ki jingtia da ka bakyrman baka kubor jong ka jingsuk kan yai sawa ha ka balang pat ha ka imlang salang ka ba menta ha ka pasdang jong ka jingim jong u ban im na ka benta ukris pat ban yalap ya ka kubor jong u ula yosngo ya ka wei ka sur utrai ula pin pau hanga bangi dei ban ya ai kuplay kumni tu utrai un ai jingsuk ya pi da kini ki kintin bakongsan ula pin pau hagi dekot jong ka jingïasyllok jong u pat habaro ki banget ya ka jingyo mat bapela baka gospel kalawanra ha ka jingim jong u ka jingsuk ka dei ka jinglumlang ya baro ki jingai ngobha ublay ka jingai ngobha ka bawan na syajrong kalong ka jing perkat babakla ladangi perkat baya ka jingsuk la bantay tangda ki bor briu watla kata ka jingsuk ka dei ka jingai ngobha ka bayai ki bat yai trekam bat yai kirsoy ka bangi hapan pediang bat yai im man la ka sngi ka dei ka chu ka jingkublay ha ka janmet jong ka paska ka ba utrai bala mipat ula ai kublay yala ki sinran ki ba shapting bat ki bala khang yala de ha ka kamra neng ka jingsuk hapi gospel uyonis nong ba arpau dekot bakat kendai kamdei tang ka jing ai kublay pasngo tenat hinrei ka dei ka jing penbena ya ka jing chop ukris ya ka jing yap kum ka sur jing ruai ki angel ha ka mid Christmas kaburam ha ublay syajrong tam pat ka jingsuk ha ka perthai
yakitu kiba uid. Gospel u Lukas enong kabaar dekot bakat saw. Namar kata kacingsuk ba upadar serafik upin bena kadai kacingsuk ba ukris daladehi uyai pin sawa hapdeng beneng bat kakendau. Hagani kacuk bala budak da kitma babun kiba om idan cingkutshu ki cingyapat hagi yeng kisem nangta ka cingyapat hagi imlang salang kiba thau bat wanra ya ka cingbom shania bat ka cingting u Francis bakhuid u yaikren om ba uterwa ya ki juba Henry ka cingim jong u ka kadau sha ka telong bashisha jong ka cingsuk. Ka cingsuk bala yo i cengai da ka jingïasyllok Franciscan kamkut tang ha ka jingdap para briu. Henry ka kintublut ya ka jingdap jong baro ki jingthau. U Francis bakhuid u bakot ya ka sngi u para badia u benai ka para uba la yo ishai ya ka cing itenat bakin Jubili habaro ki jingthau u pingan mau yangi ba ka cingsuk ka dei ban kintublang ya baro ki jingthau. Kani ka cing sngotu kawanra ka cing perkat hangi ya ka cing don kam bakirki namar ka mei maryang ka yeng ka bangi ya syong ya salang ka sya birngem bat ka yam pangnut namar ka cing sya bin julor ka cing suk bat ublay ka cing suk para briu bat para cing thau yidei hidong bamla bin jingkhlad jong ka wei ka jingkhot sha ka jing bin yasuk salon sar ko himmen para bait do ka nuksa bat ka denchat jong uni uriu khut ka jing scam ha ka jinget ka jing yaine ha ka jing kirmen bat ka jing ai tilut ha ka kam isnei yala upara marjan kan ai mensim ya baro ya ka jing kongsan jong ka jing shania ha utrai ka jing im bayaine ha ka gospel bat ka jing pidyang ba jing wanra jing shai ha man ki kep bat ki jing trekam ha ka jing im da ka jinget bat jing duai ha uni usnem jong ka jingai ai ngakwa banterwa shapi ya ka jingduai ba u Francis bakhuid jong ka Assisi unyai peteng ban siap hangi baro ya ka jingmen bat jingsuk bajanai ko Francis bakhuid ko himmen jongi mami uba praspas nem minshua milalet ban kendu ya ka para jongme ka jingyap kum ubriu ubadap da ka jingsuk tu ya sat na ka benta jongi hakmat utrai me ubala yo mat ya ka jingsuk bashisha haka dingpna ujisu jong kasan damiano hikayangi banwat ya utulong jong baro ka jingpin yasuk uba pin kelem yaki kinro baro mami uba klem king atiar mila jam yaki put jong katma bat ka jing bom yasngutu tu ai hangi ka jing shlur bantai yaki jingking hagi jaka ba ka perthai kalapin yang yaki put bajrong hakane kapor
bala syak tak jur, da ki jingya kenat, bat ke jingya pat, ya saat na kabenta jongi, bangin long, kinong pin yasuk, bat ki saki, jong ke jingsuk, kabawan na ukris, klem da pindon kam, ya ki tiarthma. Amen. Da kani, ke jingsngo, shon min sim, na pin pau, ya ke jing ai kublai jonga, na kabenta, ke jing ba jing miet, kam kerpang, ya pi baro, ki babut ya ki denjat, bat ki so jingayay, jong upoveralo, jong ke Assisi. Bat ya ki tu, ki bansara keken mau burom, ya ke jingdap snem, jong ke jingkhlad no, jong u hagi rukom baper. Kat ba nga ai, ya ke jingkerku apostol jonga. Na ke Vatican, nyoterik, u ke lalengkot, arhajar arpumriu. Lasoi, te upop liyo, bakat sao. Uni snem Jubili, bakyrpang jong jingïasyllok Franciscan, kadai kepala bakyrpang, na kabenta gidekot, jong kayeng kesem Franciscan. Pause, ya ka jingayay, lani jing pencem, plenary indulgence, jong uni snem Jubili bakyrpang, la banyo benta, da barok ki pait riunget, klem don jingye per, ki ba da ka donu chungki, kabala yo jing map na ki pop, ki let jungo, ha ka rukom jing let riublay, syakanu kanu ka ying mani, ni ka caka duay, palapin kentang, ha ka jingya da u Francis Assisi bakhuid. Ki bala temen, ki ba tiapang, bat kitu baro, ki ba na kinu kidaw, kimla ban mi na ying, makiru, kila ban yo, ya ka jing pencem, plenary indulgence, da ka ba, ya sno lang, ha ka jing long mensim, ban shim benta, ha ka jing rake Jubili, da ka ba terwa, ya la ki jing duay, ki jing pang jing shitom, sya ublay. Ki kendon, na ka benta, banyo pediang ya ka jing penjam. Baningkong, ka jing let shim benta, ha ka sakramen jing plapom. Baar, ka jing yo benta, ha ka mas bakhuid. Balay, ka jing let pilgrim, sya ki ying mani, pat ki jaka duay, palapin kentang ha u Francis Assisi bakhuid. Basaw, ka jing duay, ya ka jing duay uturay. Basan, banduay, na ka benta ka jing temu, jong ukpa bakhuid. Ha u snem Jubili bakyrpang, jong ka jingïasyllok Franciscan, ba ka jinggan mau, ya ka jingdap pras pa snem, jong ka jingkhlad no, jong u Francis bakhuid, jong ka Assisi. Tuinya duay ringkat, ya ka jing duay, na ka benta ka jingsuk, lani ka jing duay, jong u Francis Assisi bakhuid. Ka jing duay, na ka benta ka jingsuk, ka jing duay, u Francis bakhuid, jong ka Assisi. Try, tu penlong yanga, u atyar jong ka jingsuk jong me. Habadon ka jingyasyun, ai ngan bet, ya ka jing it. Habadon ka jing mong, ai ngan wanra, ya ka jing yamap. Habadon ka jing yapat, ai ngan wanra, ya ka jing yateli. Habadon ka jing bakla, ai ngan wanra, ya ka jing shisha. Habadon ka jing artatin, ai ngan wanra, ya ka jing nget. Habadon ka jing du jingkermen, ai ngan wanra,
ya kacing kermen. Habadon kacing dum, ai ngan wanra ya kacing syai jong me. Habadon kacing sngosi, ai ngan wanra ya kacing kemen. Kukenrat kublay, wat syak than, ba ngan wat ban syak pentingan, hinray ban long nong pentingan. Ba an sngotu yanga, hinray bangan sngotu yakiway. Ban yo jingit, hinray ban it. Namba day habangi ai, ngi yo pedang. Day habangi klat yalade, bangi syam yakabangi wat. Day habangi map, pat ngi yo jing map yalade. But day da kacing yap, ba an kapat yangi sya kacing im bom cukun. Amen.